Menta kasngi ka lai pauturik ujamang arhajar arpsau na kalyang ka office trikam jong ka rib hoy derbar ka lapa ya ka kerwa sya ki pajba nong shishnong jong baro ki saudong sakun jong ka them rib hoy district hi baro ka wei ha ka baman la usnam jong ka sauturik ujulliu ka julong kasngi ka bakarpang ha ka ban na kalyang ka rib hoy derbar ka jupenlong ya ka jing rakhe kum ka jingyo ya ka rib hoy district ka bapura ka bana du usnam khat khandai spa khandai puar kumta na kalyang ka rib hoy derba ka jupen long man la usnam hakane ka ju ka tarik ya ka program foundation de Henry di tang ha usnam ubawan u covid kimsham na la ban penlong tang ha ka te kasnam Henry na kalyang ka rib hoy derba ka penti pajba lang ba kane ka kurwo ba menta usnam arhajar arpusaw ru kumju Syam na la ban penlong ya kane ka program na mar hakane ka tarik ka de ka singi yo result jong ka Lok Sabha election ha baro ka ri India umta na kalyang ka rib hoy derbar wat ada kamsyam na la ban penlong ya kane ka jing rakhe ha ka te ka singi barkin sa penlong ha usnam uban sawan kumta ki pajba ki de ban buram ban ken mau ya ki mau jam ki bakane ka district kala de ban yai bat ya ki mau jam ki bakan sanang yai Nagalang jong ka office jong ka rib hoy derbar ni sobha ban pha shapi ni kerwo kerpang nak batagi nong susnong ki badan ki basyong ki pasak hapo ka rib hoy district ka sautrik jong jun mala ka snam ka de sngi ka basak jing kan mau ka sngi ka ba ki nong susnong ki khme lenti ka sngi ha ka ba ki khna school kiyo ban pen kan mau yala de shapang ka rib hoy district nomor day hagani ka sautrik jong jun shejar khandai spa khandai puar ka rib hoy kalayo ya ka district ka bapura ya ka balawang banthong bat pen scam hakapor ki jinglong chief minister jong dr didi lepang ngisel sarong ban ya thu ya pi gi khon jong ka dong rib hoy baman la ka sautarik man lausnam jong banai jun ka rib hoy robar kumba kalaya don penta ban penyo ay gani district kalongro ka kanhun hakabaya don lang bat ka district administration kata ka office jong DC ban penbit penbiang ban penpo penping bat ban rakhe ban kenmau ya gani ka south tarik ujun man la kasnem kum ka rib hoy district foundation day like no ha kapor jong covid-19 hakabadam ka lockdown te nomor kata para nong susnong ba ni ngausi pat baniathu yapi bagani ka sautarik jong mentau snam arjar apso nginomla ban rakhe ka nginomla ban pendon burom ka watla kan sa agi jingken mau hakaba kadai ka sngi hakaba on penbana yak result jong ka general election jong ka Lok Sabha ya kebaga India borok kawai kan pen mau ya nong song snong nak menta kum ka result election Lok Sabha kum juru hagi jala Meghalaya jungi dan namar kata kadau namar kaya delang bat kan igasngi nginom la shu ban celebrate ya ka kumbangi jule man gasnem ngipan maap namar kata napi gi nong snong ba di kena school ba ki badan nakaneka dong bat kathanya rib hoy jungi baka jingdu jungi menta kasnam kanom kut kata ka celebration ka sautari ujun kawan na wayusnam college wayusnam bat kawan phabiang hawayusnam dan mar katang ngi khme lenti bang nginyo ban pendep ya gani jingkwa ya jing penken mau ya jing borom jungi ya gani sngi house nam arhajar arpsan dan mar kata kata sin pat nagalang jong ka rib hoy derbar gimla ban le em ngi ai ka kerku kerdo ya paro ke nong snong ya ki officer ki badon na po jong ka rib hoy district bau bleu nang kerku ki hagi jing trekam jong ki nang kerku ki khon ka station rang jong ka dong rib hoy bahabangi kenmau ya ka rib hoy foundation de yen kenmau ru ya ki mau jam ki bangi ya bat ki bangin senang ya te tang ki ne ki kerwa ki bagi dan nak rib hoy derbar kublai shibun